Kaseng jang ki brio ki bajudi jing di hapa madan hanang ba shalong haka khat khanda tarik ujamang arajar arfuar kala pelong ya jing orkik da jing kemen namar ba ka sokar jala kala wengno ya ka an ka ban khang ki pai ba man di jing di hapa madan da ka bakular ba pan pau khmat ka jing bisar bakan pentri kamno ya ka an jong ka sokar pedeng kani ka an jong ka sokar pedeng ka ong ba ka sokar jala ka di ban pej ba kinok song di madan ki di bandon haka wi ka jaka khana ma aila de ki kinyo bandi jing de ban ka mai man kaji kinong di manan kat ba ikong anjelar ngat iblong nang ilam jagan ka kanhun kila plong ka jing kek ba ka ju ka poru kila pun pau ka jing skokmen da ka bong bagani ka jingjom jok kinong di manan ki ba kantok ki ba bon kinong kemi ki ba sa ba tia hi lagi jong ki khun nanu ar hajar khatsan kuma chupet kan mai pa ba ka jing be pathar ye ki nong di madan ka jing kri no ya ka umbam umdi ka jongki da ka bakhang la ki ban di jing di ka bam ka sho bat nakal yang gatur ngioi ba lum khna ki kan thai chamare asnang sharum kia lum ki tiar kitar namak shabe ha kulit shabe ha municipal bat ni smo tho ba ka to ka jingle ka dei ka balong arbitrary ne ka basu long be an ka basu yad ha ko ka sni fismo mon be ha ko ka sni phim mon be bat kalong kum basyole akai mo kum miau bagi knai mo ya mare eri bat kadi nang ta pangia persang banya kendu bagi nong de madan banya kren ba ki kita ki jing ba ki kita ki hok ki jongki namar ba kajing no senyang syaka ekonomi ka jongi ki nong de madan ki dei ki kenhon ki ba ar ki ba no senyang puntam syaka yo ka em jo ka state ka jongi hadim ki nong rap ki ba ai bam id yangi ki ba no senyang ka kanhon jo ki nong di madan hi la pau de ki studies ba ka dei ka kanhon ka ba yang ka ki jat da jong ki ba persang ban yo ki kam ki jam yang ka ki jat la jong ba ka ni ka jing le jong ki ru ka no senyang syaka ekonomi jo ka state bat ka jing le pathar kum tu ka jing le bi an da ka ba be ya ki khamtam ki yo i kani ka seng ka ba new % ki dei ki long kme khasi ba bon ki ba kit khun rei ha ba pi be no ya ki kum to kin ai bam id da ka e ki chom school da ka e kin still by wide da ka e bat nang ta ka sedang ka jing ya slok ka jongi bat ki nong de madan bat henriu snam mentang la ya lenti bat ning kong e ka challenge ka long ban pensang e ya ka to ka an kabawan bian ka Meghalaya Act ru ka de ka an ka balong bian na mar kawan hadin bakaladon ka Central Act iklem kwa ban pentre ka mek Central Act na kumbala patay shin ka de ka act ka biang bhaki kendon ka patay shai bakadon ka jing ithu ka jing buram ya kinong di madan kandon ka regulation ringkat ka regulation ka de ru bandon ka protection of livelihoods Pati na kani daw pangipoy sa court pan challenge sa katukaan sa sarkan Meghalaya. But nado pasdang kan nongrim jo kani ka jing yakhi kadai halor ka hok pat jing sisya. Nado pasdang kani ka seng wa kinong di madan ki klem ong pangin le kat baman. Ki ong wan lam ya ka an ya ka Central Act na mangi tip sai pa kalong ka bit pabiang pan penbet ki ki bero. But menta ka sing ya don hang ni na mar kadai ka singi jong ka jing job jong ka jing sisya. Namar ngi klam lek krok ni gran bet halor ki kendon jo ka an bat ka de ka jingya wan lang jong baro banyas ngu thu ka ei ka ta ka thong bat ka jing yai ne nriu snem ka bang suk namar ba pun ki ba pen shoi pun ki ba pen persang ban pen ya pat ya fry ka seng pun ki ba kenok pun ki ba kwa ban wan lam ki communal issues pun ki ba kwa ban lecterwa kung bakit pila yo snow ki member jong hendrai na do baka yang hi gani ka seng wat ka to ka jing cha le ben om tang na ka sarkar hendrai wat niki bre shi metro man shuak shit lum khajna na ki nong de madan hendrai na do badon ka seng mdon shu ban not na marba kini baro ki atli ba ki yang lang de menta ka si ka de ka jing job jong ki re kun thai ki nong de madan jong ki indigenous rights but jong ki nong bala but kakwa ban ai kani ka message syaki nong song snong jong ka jela Meghalaya bahabang ya teli habang ya wan lang ba ka nong rem jongi kalong ka ba shai ka ba khoj
kanong grim ka badon halor ki hok lada ka simpor kan nuka noru ha bakut ka jing job kan dei ka jongi ban ngi la ban job dang bon ki bang ha ban ya khon ka koi ka khia ka puli puthi ka ni ka tai bat ha bang ya wan lang bat ya kren halor ka an ya kren halor ka jing sisa ngin yo ya ka jing job But mention hi hadin ka jing kun dan ni lu sinam unong ya sai pa ka program selaw ai da jing ko sau unong besar aying sari ba pertam no ya ka an ka state nomor ka bang don jing ya ta hano ro halor kinong di madang te ban pentri kam no ru ya ka central act debat antara penteri kamru bat senru ngidang ya ai ka city is chief secretary ba ngi pen mau biang ya ki sajisian ki taki rule ba ya ki andala penteri kam kata ka central agro umno pat penteri kam ya ka habdon kata ka habsnai kata ka town vending committee habdon kita ki hapo ka hoy hapo ke town vending committee habdon kata ka election ba kita ki member ki badai hapo ka town vending committee ro na ka sispa person ni habdon mangi kinong di madan ni ki ba khamtip ha ki haban ya trai lang kat bat ni haban ya pej lang hano bala bandi bat hano bamla bandi hano vending zone hano no vending zone hano hawking zone hano no hawking zone bat haban le ka institute survey kanang ba phila bantip ino ibasyong hangno bat dai ban survey ka babnya ba kino ki badai hok ban syong bat kino ki ban dai hok bat katum kasking ro ki dai ban penteri kam namar nado ka basrang ki im syam lapan palat ya ka ani pan katum ka ani bat hitip sai ro la rius na mata ka singe trei kam ka jong diem kiale man ne ki ya sum ku le kim kwa ban penteri kam ne kani ka sarkar jong ya ka an halor ya ka central an halor kinong di maran ngintip re bangitip banginum kan ram din ro bangitip ha ka bakut am ka jingjab ka dei ka hok hi